Dear Aijingkmen, Katnung akwa pun phah yeki baling ba kani ka shithi desngap yeki niki kintian janga nadu kasi banga yu iya phi kadur babru jong phi kalapin sho biat yanga hadu pangam sngo nang batai sho kamen siam jonga katit stand man banga iya phi but kapor jonga kasangya man ba phi wan hak jengmo jeng perkhat jonga man kasngi ngayai phos new ye phi but la da dan ki sngi bangam phos new ye phi ngapar khan bale phiklam wan ha ka jing phos new jonga kumta ngasngo thu balada ngam plak loi ha phi ngansa babie shirta ka jing em jonga ngatharai ngala ye chi sha ye phi but shim yakani ka shithi kum ka jing tarwa jonga ba phin long I jonga but ngakwa ba phin pryang ba phin long I be I jonga takabo phi jupap hoi lada phi pediang yanga sawan ha kani ka address word slang arpo direct December 4 p.m. Pulilod Kublai shibon lots of love Rikis udu u ye chi sai pi so pha so padang ye jing tarwa jang kani dei pa ai ma phi nga ai manga ken tambau tho du u pha ai nga u romantic wa em du ngam su thua kumna kumta haba phi mon yanga ke ai meno ngamon ye pi ngala jong se kumta phempa juang ende ki jingle jong phi kipen ishai ba phi mon yanga ham ki jingle bokum no kaman ngam su thu phi wan chao yanga man kasi phi I love phi kwa bandan man nga phi kwa yu I yanga labit na pi ngawan mga so perlok ngan pat mdai tang ye pi bon kiwi mga shat I live kum tu Parlang Lang Pishu kenyanga kum kita baron ani kaman ngan khen kum no hen hap khen kum